Kat nang ïaid ki snem, ki skul ha ki jaka nongkyndong ruh kin nang shim bynta shitrhem ha kaban pynlong ïa ka jingrakhe sngi ïoh laitluid ka ri India lane ka Independence Day. Wat la ym lah ban len pat ba bun kiwei pat ki skul ki dang pyllait shuti beit ha ka 15 tarik u Nailar man la u snem. Napdeng kine, ka sien kaba nyngkong ïa ka Nongspung Higher Secondary School kaba la don ïa ka Arts bad Commerce ban rakhe kane ka sngi, kata mynta ka 15 tarik u Nailar 2025, ha ka jingdap 79 snem ka jingïoh laitluid ka ri India. Ïa ka jingpynher ïa ka lama Lairong bad jingshim ïa ka Rashtriya Salute jong ki kynhun ïaid march past la shim da u Bah John Kharmyndai, Acting Sordar jong ka Nongspung, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Welbertson Nongrum, Principal, ki nongshong shnong, ki dkhot jong ka School Managing Committee ba kynthup ïa u Bah P Kharmyndai, President, u Bah W R Rani, Secretary, ki riew rangbah ka thaiñ, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Nalor ka march past la pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi jingrakhe Independence Day da ki jingrwai bad jingshad tynrai na ki khynnah skul. To ngin ïatrei shitom, lym kumta ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka don. Hynrei lada ngim trei shitom, ngim lah ban pynkiew ïa ka ri bad ki jaitbynriew. Khamtam ngim lah ban pynkiew ïa la ka ïing ka sem. Ngam kwah ban kren jrong ha kane ka sngi, hynrei tang kawei nga shu kyrpad ïa phi iwei pa iwei. To ngin long kita ki briew kiba trei shitom bad ngin pynlong ïa kane ka ri ka jong ngi ba ngin ïoh noh ïa ka jinglaitluid kaba pura. Kam dei tang kata, khatduh ïa wai kaba nga kwah ban ai ka message ha kane ka por ka long ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ha kaba kane ka la bam kruiñ shi ka dei eh, ym dei tang ïano ïano. Hynrei ka la bam kruiñ naduh ka ïing ka sem, ka la bam kruiñ ïa ka ri bad ki jaitbynriew, ka la bam kruiñ ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei, dei lyngba ka jingïabishni. Kane ka la pynduhnong ïa kiba bun bah ki bynta. Ha kaba bun bah na ngi ngi la dei ki victims na ka daw jong ki jingbishni bad ki jingpihuiñ. Te namar kata, ko ki samla, nga kyrpad ïa phi naduh mynta. Kiar ïa kine kiei kiei kiba pynsniew ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Khamtam ïa ki khynnah skul ha kaba ïadei bad ki jingdih kiba har rukom. Khamtam ïa u drugs uba dei uwei u nongpynjot ba shyrkhei tam ha kane ka sngi kaba mynta. Ngi na liang ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewkmen haduh katta katta ba ngim pat ju poi pyrkhat ba ka high secondary school bad college ruh ki la lah ban pynkhreh haduh kane kane ban ïarakhe kumba kiwei ki rakhe ïa ka Independence Day, ka Higher Secondary School Nongspung bad ka college ruh ki ïaleh lang ha ba ïadei bad kata. Ka jingitynnad, ka jingi ïa ka jinglong discipline ka jong phi bad Katkum ka jingkynmaw bad katkum ka jingtip ka jong nga ruh, ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba ka Nongspung High Secondary School kan rakhe bad kan leh ïa kane ka program kaba lyngkot. Ko ki khynnah skul, khynnah college, ngi tip ka ri India ka sdang ban ïoh ka jinglaitluid ka dei ka 1947. Bad hashwa nangta, katno ka ri India ngi don ha ka jingshah teh mraw, ha ka jingjynjar, bad ha ka jingeh, ka jingïashem ha kino kino ki bynta. Ha ka por ba nang long mraw, nga ngeit tharai ba ngin ym ïoh ban ïa leit ïa wan ha ka jinglong laitluid, ba ngin leit skul, ba ngin pule, ba ngin lehkai lane ha kino kino ki bynta. Ngi sngewkmen bad ngi sngew kynmaw burom ïa ki riewkhraw kum Mahatma Gandhi bad kiwei kiwei, ki riewshulur kiba la leh shitom na bynta ka jong nga ka jong phi, na bynta ka ri ka jong ngi. Haduh ka jingtrei shitom ka jong ki ka wanrah ïa ka jinglaitluid hapdeng ka jong ngi bad ka jong phi bad ka ri India hi jong ngi baroh kawei. Mynta ngi don ha kata ka jinglaitluid. Mynta ngi don ha kata kaba ngin da leh ïa kino kino ki bynta ha ka jinglaitluid. Ko ki khynnah skul ba ïeit, kumba ngi tip ba mynta ngi don ha kata ka jinglaitluid ha baroh ki bynta, phi dei ban ïoh kata ka kabu kaba phin trei, kaba phin pule, kaba phin leh kano kano ka bynta, ba phin buh ïa ka thong ba ngin poi sha kata ka thong jong ka jingjop ha kino kino ki bynta. Ki riewshulur mynshuwa ki shem jynjar haduh katta katta, nga ngeit. Ki duh ka thiah, ki duh ka dem, kumno ban pynïoh laitluid ïa ka ri ka jong ngi. Mynta phi ki khynnah skul, buh ïa ka thong ban pynlong laitluid ïa lade ha ka jingpule, ïakhun trei shitom ban ïoh ïa ka jinglaitluid, ban kiar na ki jingsniew, ban kiar na ki jingdih buaid, hynrei ban pynïoh ïa ka jinglaitluid ka burom na bynta ka ïing ka sem, na bynta ka ri bad ka jylla, bad na bynta khamtam eh kane ka skul kaba phi phi pule, phi phi don hangne mynta. Ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingïakhun ka jong phi ban pynlong laitluid, khamtam ha ka jingpule, kan long kata ka burom na ka bynta ba kiwei ruh ki lah. Phi ki khynnah skul jong ka Nongspung High Secondary School ruh, phi dei ban lah ban poi sha ka thong ban wanrah nam, wanrah burom ïa kane ka skul bad khamtam eh ïa ka shnong ka jong ngi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.